Seng Voice of the People Party. Kala Pynlong ya Jingïalap Ilekshon pajba Nongstoiñ KHASI balang banyo Jingïalap na kabenta u kertong MP jongka u Dr. Vicky A.J. Sengkon. Hagani Jingïalap la ya shimbenta lang dagi Nongstoiñ bakampau jongkani ka Seng kentop ru ya ukli du jongka uba aden besayomon bat kiwe ki MLA. Haba ai jingkren u Dr. Sengkon ula banjur halor ke jinglong bakongsan jongka Seng VPP ban pen KM biang ban pen kala bat pen wandur thama ya ke jinglong jingman kasan hima sima jongkani ke jela ukri du jongka Seng VPP uba ardent milla bazayomon ula ai jingkren shakipat ba da ka ba pen pau ya kimat ki bakongsan ki ba ka Seng jong u kala le kom ka ba thungkam thungcham kajing persya ya kajing ai jingkren jong ulat ke jela da ka ktien hindi hapo kaying dorbar thau an kajing sha wengkam klem kendon jong ki he ka luka yukta bat ki we You know the rank of Undersecretary to that government shall have the same powers as are conferred upon the local yukta under Section 88. Hanging the onboarding in the section, may have a section में प्रेम प्रेम शाय, बाकी टाइप के अवसर के लिए, जिब्रान ट्रेन ने जिब्रान शोक है.